kat ba ka jingpen sapriang khubor shapang ki kindon an jungle protection of children from sexual offences Pokso Act arja khat ar ki beteng Hapoh ka jala katahi ki kam Thombor persha yaki khena ki bedang Hapoh khan riu Snem karta kilanang kieu paragan ye kasien ka khubor ka de lor ka jingdon kti jong Hynmen ban le bi jot ela ki Arngut ki para batru ya ka para Marjan hakani ka khubor ka bau Shillong Mail ula yo banlum khubor bataka jingbot renti kat kum ki kanon an ka Pokso Act arajar khat ar anomla pan batai ki kerteng brio hadu ka jaka bat kumta ter bat kani kan longru ka jingpen tep ki pat ba namar ka long persha ya ka te ka an habulum khubor e kani ka jingja ka balong kat kum ka jingyetu na ka telong khubor ka biyo lum na ki pulet baru na ki para Marjan lala ban tep shaphang kani ka jingja kani ka jingja ka lajia ka wei ka shnong ka bahap ka district ka badan Hapoh rilom khasi bar kani ka jingja ka dang shupau perthei dang henne ka sngi te lingba ka jingyo priang ya ka ejahar ka bala ujor ki bahayeng jong baro artili ki long yeng ya ka bala pediang de ki pulet jong ka wei ka police station bat ban register ru kum ka mukaddama uneu nong Thombor bala le kani ka kampo jat ka ba ka imlang sa lang kam pediang udei bala dan arphoi Snem karta bat ka jing Thombor ka jong ui ki para ki bedang rit hagarta bat kumjo e ka para Marjan ka dei ka bala ja ki por jong ka klam covid Henry na ka jingyo pediang ya ka ejehar ne ka sngi ka khandai trek ulber arajar arpusau ki pulet ki la shimkhia khamtam na ka jingdon jong ka an ka ba ai jingyadai ki khanna na kini ki kam Thombor ka Pokso Act ki la kemno yauni na ka yeng sa jong u bat ban pinket cha Shillong Civil Hospital ban le e medical check up Kynthup ru ikite ki khanna katkum ka section 164A CRPC 1973 Yamenta hadin baladab ban register kum ka mukaddama kani ka case nha ban bishar da ka kashri kirpang ne ka special court habayat kat kum ka section ka basaw jong ka Pokso Act arajar kat ar ka jingsha pinstam mi kine ki bale kini ki kamle takat ki khna ki ba Hapoh khan riu Snem karta ka de ban sat along shipho Snem ne baro shijing em karta rengkat patkakuna kumjuru kiwe Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya